Haba ngi peit mynta ïa ki actor comedy, bun bah kiba la nang ban ïa act comedy ban pynphuh samrkhie ïa ngi ki nongpeit hapoh YouTube, hynrei baroh khoit pat haba ngi peit ngi i ba ki nong act comedy kim pat ïa joh bad Ma Rangbah. Bad ka jingact jong i Ma Rangbah ka long shisha kaba kham comedy ban ïa kiwei haba ngi nujor bad haba ngi peit ïa ki video ba ki pynmih hapoh YouTube, khamtam lei haba ki pynmih ïa ki film hapoh Bijou Cinema, ki nongpeit ruh ki bun bha, ym kiwei ki film ym don ki nongpeit bha kumba peit ïa ka film jong Ma Rangbah. Ngi ïohi ba ki nongsupport jong Ma Rangbah ki bun shibun palat ban ïa kiwei. To mynta ngin ïa peit ïa ka jingcomedy Ma Rangbah. Leit te. Nu ki dei te ïa nga. I kmei, kmei ong nga. Kmei me la ka la ïam nu ka 998 te long belia pat mynta me kmei me nu. Ym dei rei mei, lok mate. Wai, ni pyrsa me. Da peit peit leh ki mudei ML10 sle. Mynshuwa te nga sah shane sha Bhoi kita, tangba mynta pat te nga sah sha Shillong. Peit shata. Shu pynkylla kot te me, na ML10 sha ML05. Shu transfer. Peit leh nga peit ting dur la ju thuh te me i long dur Bhoi me. Nyu. Kata. To puli te to. Te para i da pslai ras kita kren Bhoi ste.